Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hagawe ka jingja ka basnusi, hagasinong mendo, kabadon sa Tain Riangdo, West Khasi Hills District, kalong bakawe ka jaka sajan, kamdon umshu, namar baka telong kalarngatno, yakane ka jingja, lai tu da wei rangba, lingba ka video ka bolaring, bat ulah peniru, yakawe ka telong kaba ujutan da ka macin, baka neru kala jan rengatno, namar ka jingsit pelat jong kasengi, bat ka jingbom hap slapshu. Une urang ba, ula baka ne ka jing terkong, kadai ka jingpom pathari ki ding ki sit, bat ka jingwing ding kulmari ki klau ki betap. To mentangi nas ngabha, ya ka jingbata jong une urang ba, ya ka jingji hasnong mendo. Pej perlok ka jing kerdu mentau snem. Pej hadu kan ni. Nada kan ni ka simbeneng kan rang biang sa kumbasit yau ni arta yau. Larngat lut ki bam di ru. Ta ka snem de ka snem khong ba. Pej perlok an pen iya phi telong ma. Ka telong se pej mo. Ni ka dei ha po nong mendo. Pej ni ka telong pej larngat. Te perlok mentang lam ya pisa ka kawai ka tliu kabingi suju tan mesin man la por pej kenir larngat pej ini larngat ni pej undan syu sa tang pharia layap terkhong bech nem menta de jenjar bhang isini de terkhong kini baro dei namar ngi hi ki briu ni ki ba penjot ya ka mai mariang ni pam pathari ding ki sik de ki klau ki tap ni wiang ding klumar na ka ni ka daw sa terkhong ga mai mariang boleh sibun perlo